Namar ka jingjia ya tingku kali ke bakha kha ha Surok ba kabaran Pyrshah Civil Hospital Ïalong West Giant Hills District kabala bu jingma na kabanta ki pat ba nong let nong wan kham tam ki balik sumar ha ka hospital na kaliang ka hinyau trap youth council HYC Giant Hills District ha ka khandre tri unai tung arja arpusaw kala let bani kendo yo additional deputy commissioner ka West Giant Hills District ban Dawa bani ban bu no do Speedbreaker ha ka benta jong Surok. Habakran cikilat pathai kubor publicity secretary usamla kular sangriang Ïalong banak yang additional deputy commissioner ula ai ka jingkular ban simkhia halor ka jingdawa ka seng nalor kata ula kenturu ikinongnya kali bakim dai ban Pynher Sted yaki kali ha kate ka Surok khnang ban light na kanu ka jingjia ka basungsi kumban syukudau padangshan kala don ka jingjia ya tenra kali ha kate ka Surok ha ka bakawai ka trok kala jenrat ya santali ki kali bat penmensaw ya bongut ki briu ini yang ka HYC West Giant Hills, the one in the Sni like some DC and the Dawa DC like some additional deputy commissioner, and the boat gini jing kepat, well somehow ya Speedbreaker, but the signboard has Ïalong, but from the Tau Surok mulai lambai ya Ïalong. Dan the cham adin the cham additional kularu open date ini cimcia ini kam nado mesti pesni bat kam juga dong ulah dem ye mesti pesni lah dan arsni open date ini kam kenang udah usuk le ikinong lai nong wan bat usuk le ikinong wan tu dawai le nak lai tia kejut hai tai ga hospital dan ini yang gesing bat bo le kejing kepat kawa hakmat wa kam tam ye ki tua teh joi perle ini yang gesing wa dabo kejing kepat le ki driver wa kamtam mana poi be tai thau so poi bika kata civil Ïalong bat kamjo de kerpat pies ngam ha mut uru rap lai rap penjajai kom ya keri yang pi khnang wo yo rap man sif le ne yo man yada ya gi pajba jo nang lai nang wan be yo tu mut ti thau naman thai wakian bat kamjo de dm gitu di lokal taksi go di yang baru itu meskipun penwit pentut ko ya ki nang lai nang wan tu kerpat di mesen lo snapnya income gesing ngam ba mut borom ya kini kucing kerpat yang kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kasngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ngi bam ka tein em ya ka met jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yanga nrei man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana yo ya ki ni ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu khau 45 babyang bha bat ngi. mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni Kon ka fortification jong khau kandum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ni rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya